Namar ngam snow tho shu ya ke jingkren juga di kinoi lam ke jingi. Kiong in penjalan sahandriu penai. Dai ban pelong election no po march. Dapat pati ui ke kubur Ukraine hiu jo upriu minister wang lareng yimla nam tip shu balai mla lareng yimla ban pelong hapo kani ke sisnem hap IT no shu governor. Namar balai kim kwa ban alat baga PPP kandrong hapo KHEDC bat JHEDC ban penkoyo ya ka jing jabo barka bamsap bat ki jingle jawor hakini ki atli ki district council ki ting thot panya balik UBPP te matre hiu governor me kata di ke jing kren jongki ko ki pat ba hatong yin shlong tang kinong pekai Pi kibere ki patba kiberen hok ka bor ban jin MDC ka ayom trekam nam ta jongki kala kot hendai manu ba ai bori ki bakin penjalan lada ki snong shisha bagi don ga jingit kli kimdei ban sim tulop haba kilong MDC hagani ka por kabala kot de namar ka tagadao nga ong yiki bagi sriem kum utu dawai ubala kot por lani ka jingbam kabala kot por kabangi let thit jing thiet wat la de mana sonong kendong mentangi la start ma ban thit jing thiet nyem chi thiet be chu habangi thiet ni pet expiry date kadit bakut kanu ni jingbam oh ni la kot por kini kita MDC kot por kila de ban leran bandang long MDC ban syupen jalan jubor pi bam ya ke jingbam ka bal kutpor la ban sukpo la ban poi hospital nama kita ban ai kam haki bal kutpor ka don ka jingma ka bakrau ko kipat babi nyemtep kuma ong ipi lanu ngin hak ban kon ya ke MDC yo wan shwa ka MLE man ne tip Tenrai kum ki patba kaman wan shwa kanu gunuru ngim dei ban kenria nagani kan nongrim kabangi larai namar ka debit tangani ngan ong yepi tangani ke linti kabangi la ban wan ra ya ka chingerman pat sahisin ya ka ri ka be e ka jingi empat judan sarkar ha ka jila Meghalaya nadu bangila yo ya la ka jong ka jila kibanot ban penksan lani ban penrem ban keren persya yang report jong CEG kadi kita ke bor bla bo daga sarkar bakin bishar bakin tokit ya ka jingpenen kam pisa jong ka sarkar haga jingpen tuloni ki kam ka CEG ka pet ya ka budget ya ka mang tingka juga sarkar ka pet kumnola mang tingka ya ka agriculture kumnola mang tingka ya ka education kumnola mang tingka ya ka fishery bad ya ka PWD ka PHE nang ta ki A kita ki benta ki bala mang ban pintrikam kumno ki khot tendar ya kani ka building kumno ki khot tendar ya ka tai ka surak ka dwar katnu ka por mantri ka bishar lot ki kita baro kapan examen maka ta ka kamram ka jongka Bat hakini kisni report jong UCG company baga don ka jingma ka ap ya ka jila Meghalaya ka jingma ka long baga jila Meghalaya ka laban yat syagal linti jong ka jing kiram namala shushim rambe ka ramanda ka lapo edo arpusan ajar klor tam kat banami nagawai ka snem syagawai ka snem ka ram kala nang kiu nrai de ha ka sin ka baningkong baga sarkar jela ka persyang ban penksan yala ka jong ka jingtrei baka ban pat jukham jakot hagani ka jela ka jingi ban nget wat kiwi ki benta jong ka ri India ko ki pat babi ka don ka jingma ka bakrau namar ka tagadau pi ka chabalet labi phai shi ki surat labi phai shi ki ying school labi phai shi ki ying ki college pat tumta ter kababun ke jing pentrekam kadai daga ram namar kata kadau mano ban penkhot ya kani ram idan kam kerki namar kata ban wanra ya kata ke jingla namar karukam pelut phut jong ni ka sarkar kajing thong sherman kajing thongi kita ki konsultan ki bana bar jong ka jela ka jingi kita ki konsultan baro abun ki bana bar konsultan ubanan sa hamau kurwat tang sitio utip ya ke jinglong jingman juga mau kurwat beragawai
Untip ya ke jingek juga senang mau kurmat. Bon patai mau hukum no. Ban wengi kita ke jingek. Namar kata kata ngi ke jingek hakari ke jingi. Kinangai sertap namar balai bagani ke sorkar kalau syupulut put ya kata ke pisa patba bantungi teki Sherman. Ogani ke sorkar ke pemerintah. Uniu chief minister pemerintah udon hadu kadwel ini kadarmut kinong aibut lani kita ke advisor. Kadway kadarmut ki advisor. Fitip ke kita ki advisor. Ki advisor ki bau patba ulah kentat ki menram election sudah. Thung iki bagi kinong aibut. Tip kita aibut sishane dai tambakin syu'nam banyo baikali banyo baisha baidut banyo syongkali laitsau sata sekali laitsau sata sekali yityong kiba mithu jong kita ki Sherman kiba ka sorkar kala syuthung dusman kat baga jinge jo pat ba ka jing hiar jo yo kokot jo pat ba mdan ba pet mdan ba khmi ko ki pat ba namar kata kadau kala dei ka poringi bangin sngotu bangin yang scam hagani ka linti ka bangin legit bangin ai ya kata ka jingkershan ka baklan ngirungi up ya kata ka por bagan point o ngingim artotien baga voice of the people party kanwan haga por haga wei ka sni hagani ka jela ka jingi bat ya kataru ladep ban penpau da kita ke bedan hakal yang persya nangai klei ke wei ke jingkren jogo wei ke minister kablong ABPP ap ya ke por lejong se kandawan kabamut ke latip bagan sawan ke por jongi bangin sensar ya kan ke jela ke jongi odan ki bang baga BPP te syapok garu hills kanum la man suthi ndai udon wei minister garu uang em ki pata garu ki thrang ye ke BPP syagaru hills ka taru kalangan pengsan baga papa haga jela ki pai khmat menta syaga voice of the people party o ki pai babi kani ke de ka por kani ke de ka kenti lese ngala banong bala ngimla ban yo ban kurup ye ka por sensar ngimla ban yo ban bat yo lakam juga sensar ka khadar hagani ka kenti ka pamanta la e haki por bawan bagini keren kumno bangin bat ye ka por sensar de namar ta ko ki pai babi om tang arpho ajar arspa shifo ngen nang pen klan shushu ngen nang pen klan shushu nang ni shakmat banginom aila namarta ban pen smotu bakla yengi upat ba bangin up ye kata ka por bagan poi baga voice of the people party kan shim ya ga jing sensar ban ngin la shisha ban kentiu ya ga negari ka ba e ga jing mentang ye shongka he ko ge ying ashwa bangin wan shini ngile kren yisno pangmet ban iye ke jinglong jingman ye ke kerdan jong ke jela Meghalaya kade ke wene ke jela ki ba trontam hagari India ndai leringi pai shagari ke ba e ke jingi ya ka spa ka ba blei ula kerku yengi ka spa ka ba blei ula tersat haki lum ki wa agani ke ri ke ba e ke jingi ngen general long ka wene ki ri ki ba kraw haka perthai ba ka wei kai ke ba ngi kertu ni duna ayu ngim duna ye we ndai menta Nila kelalong kejela kau terkong. Nila kelalong kejela kepada perenggata kejing ma kau bakrau kau babingi. Kiwa kiba itna kiba itiang. Bon kila kelas niu nak menta. Kau kipat babi. Shanungin lek, shanungin pai. Ni don kam na martaban yo yakin nongalam kiba ijngai. Ka boys of the people party ka don ye kata kejing ijngai. Ban penimpat, ban penbahapat, ban penkeladur. Ya kari, kaba it ka jingi. Nidan ka jingi kaba scam. Namar ka jing syariah ka jingi. Ningkong kalong. How blay bangi ni syakri. Utau blay balale kampua. Hagani kari ka jingi. Wat mangiru ngila mat dala ka jong. Dala ka jong ka jingim ka jingi. Badi ikmat di jingi ngili. Ya ka kamba kaba pala. Kaba ja. Hagani ka election MP kaba dep. Mano ban mudur ya kani ka jingki ka kum kani nadu ki klungi kena ki teman ki kro kat shablet ka don ka jing rahem ka jungki ya ka voice of the people party kani kam dai ka bor briu ka jingi nrai ka don ka kti ka mana lendet nginget bagade ka kti ka mana lendet nginget ka don ka kti ka mana lendet ka bu play ula pen ki angi kum ka jat ben riu bangi de ban kendet ben riu no kum ka jat ben riu ban yeng ramba banai ke jingkershan ya kani ke linti ke ba bek ke ba piang ba te namar ka taraw la lingo nganlut
kiwe ki party but ublei ulare phla shisha lingba ka jing job janga boys of the people party o ka boys of the people party kala ishi boni ki khana history ki bala thau lingba ka ni election mp ampat ju kham jakot bagi klung khana kin song shit yak election menta kat sabale dei ki khon ki ba ong ki kime ki pa pi thap shono mai dan ki bang pe thap be hau pra mo udon we rang ba au ye tho yang ai ni ki si wong te wong apoi prakhat phi man ka ni election wong adan poi ka khon ka bang khana dang la po hi wong kong papa pi thap shono man ne tadang don nang pra khan dai snam wong amut ban kren biria mo an thok la ka thok yang ni ka khon an pe kai ka le kamnu wong a thap npp kata ka khon ka sekolah wak ka dur khmat ukpa wa tieng iku bakan kampang dengkat kata ka khmat ka badom mp khon nga thap o pra o hap ye tho wud don ngi ka ba phla ban dei tan kata nga thrai kan dei ru ka sien ka baning kong ba ka sngi nyau bot don tang ki lama pra sudah mi ka wei ru ka lama jong ki wiki party kadai ka jingja ka ba patu khamja bam dan show ki banut ban le chika chaka nyau bot haran kat ka lama la thrai bandan batarsat tu sha patlun kurung lani shaka bek ndrei ban sei mdon show ki jingja ki ba phla ko ki pat ba bi ki pat ba ki wan shiki jingalang ki song ja na ying kim kwa bali wat bam nang no ki siu hi ka bai kali ka ta kain ka de ka linti ka bangla wan ra biang ye ko kom prakhat jo pat ba shakatai ka ba ning kong ka ki pat ba manchwa ki ai ka jingashan ha ka por ba ye ki hill state pimot ha ka por we ki hill state ai pisa si pat ba ban mi pat ba umi na maru so tho bo don kam ban yono ela ka jong ka jala ka chu ka ni ka kinti ka bamanta ni mi na mar ni so tho ban ni don kam ban yo ye kita ki nong sinchar ki ban ka jing ka kle nam ta ka bit ka biang jo pat ba ban nam ta ka ri ban ka jadre ni le i ha ka ni ka ri ka jongi kom ba ka long manta ka to ka ni snem ar pho lai pho snem ka e ka jinglong ka e ka jingman namar ka ta raw ya ni ne ya drink ka ban ni nang ni shakmat ko ki pat ba ban nang pen klan shu ya ka ni ka nong rim ban nang ai shu ye ka jing ka shan da ka ba fikir shan la mingi ha ki jing dwai ki jong phi da ba fikir shan la mingi da ka ba fi persang ba pen so tho la mi ki we bat ru ngin ya sha ban ap ya ka ta ka por o ka long ka ba don kam ban long ki ba ya sha